Iroi try sesin pat ngai keble pi baro ha kerteng ke badun portam ke jong jisu te ngakwa bangan yathu yapi ba nga ai da wai ya kini ki pasau ka ngap pet ngan pen i yapi ya ini ibala yo khia te ka dor ka ba ila khia pura ka don tang ba imsha re bangan pen i te ka batang hiteng pat te kibriu kem da itho re te isha hi bangan pen i nam itho hi ba de ma iruแต่จิช่างชุดอ้อยกิบเรียวหาบ่อุบเลวละเป็นเขียบันเลยพิเลร้านแต่ว่ากิบบุญกิมเตระละบันเป็นอีดอร์ต้อมเลยๆละกะจงกะมันเสียมกำอ้อยเอฮิเรแต่เป็ดกันนี่กะดอร์กะบะอินี่ละเขียนะกันนี่กะบะซาวฮากะดอร์แต่พีอีกะโตเดกะบะละสดังมันเขียแต่มันตาแต่อีละบะเปรียวบะอีละเขียte balai basau kador namar ba phita ikitu kita wai ki bakhor ba ta phita ikitu kita wai ki bakhor ngani thui phi te kamot ba kabam ye kani kador khmat ka jong phi onda bam ha ka badang sedang em phin i ba priu ba ya la jong te suki pat la saw ken la mi ken kitu ki thiet ba saw ken dalam mi la stang ba ini do ru merben sur ken kumberben mangi kumne te pilas ngu khuslai ba dalong kumta te pilak kwa ken ban i no ikatu kadawai ka ba pensaw te tang shu i pat kador la tho mel la ima te ka kador te la dam i ru umlong te la da ta ru umlong te kamut pilamat jing e ba namar pita itu kita wai ka khor te kamut pidale kumno ru umlong shu te kamut ka shem jing e ba ken te phi haban kiari kini ki jai dawai te bon ba ki ba ngala klet ru ki kerteng hen re tang ki banga kan mau len dat te ngan yathu ye phi kamut kum ki tu ki ilikon ki leader code ki binobet diprobet vitamil skin shine no mark no scar fair glow glow care te ki ala onen tu ilikon i ngala onen te tu isikar te ki tu ki dawai ki pa song ha plastic ba ki tap steroid hang to te ki don le ki pa khle sun don da ubin bet hi hang to te ki to ki ja dawai ka mut ki pen bha brio tang shipor ken te han re la da philata shita pat em te kamut ka dur jong phi kan sa saw bat phi tang kham kren ru em ka dur kla saw bha tang le rain ru la saw cha sngi ru saw sa ding ru saw te suki da phita shita pat em la mong kin ka dur ka la mong ka la ima bhan em te kamut jinjar bha de long kum to te nga ai da wai te la da don manu ki basaw ka dur khmat te phila ban phone nga khat we baje hadu san baje te un number phone jonga pra ar san pra not ar nyo saw ting ai gini kita wai ban penjasti ban penjai thla ting ai gini kita wai ban lait thang yong kadur ai kita wai hypothyroid phiap le test wang ans ai ting ai kita wai bp kita wai shini kita wai piles kita wai sinus kita wai mishnyu kita wai pensange ki jing hap yo ki hena ki powder yong ki umpnyang yu le kita wai pangmat kita wai jak tha te nga ai uni gloss ru internet ba nga spen i ke ke video andang ta te uni lip gloss u best ba san tho ting ka i we te ngam pat bu re nga man ta dang ai tang ki tu pha ki ba ong sa pha tang se kong te ka man nga pha hi ken te nga ai ki to te u do wai khai ru ba ya rap ba u do wai khai jungi u best ba te i ai tang ka tai thrai ki do wai ne dang don ne ki do wai ngala klet te phi ki do wai ki ba ngi ai te phila ban kali phi ai nem ki ta ki do wai te ngan su yo ban batai phi te ngan sa ngashna ka we ka do wai man ta te la da ka job ye kan ni ka do wai te la shai ngan sa play video ngan pat ya thu hi phi yo phi ya kan de yo phi la ya kwa palat te
dengan persyangshwam da kasngi bangan snai gini ka dawai tela da ubleu kurku ya ka kti ka jonga tela syai ngan supply video pan tu ble ka jing suk nyo ban kurku pi barakot ya ro itrah